tongi aingo pat yo try sa sisin pat mentagi sngi bangan la ban hikai biang ye pi gani gtien ga jong play agaba ngala kren chapang ka jing nang lani ka jing la ban Sngap jar hagapor ka bade ban Sngap jar kadai ka jing long ka ba kraw palat aga jing im jongi ki brio kamtam lei nda haba pimat ban shakri ba ayo play kawai ka ba ki brio kim ju khamla ban sinshar kadai haga jinga dai bat ka ktien ga bangi kran daga ktien ngi pen khia i brio daga ktien ngi pen mong daga ktien jangi ngi rap ye ki bobon daga ktien ngi pen jat ro ye ki bobon ba dai na ga daw nga kwa bangan hikai ye gani hakini ki jing hikai janga mentasa kumba lesingan hikai kuma lai part ngala hikai ye ga part ka baning kong mentaga di ga part ka ba ar but lesing ini pen kut agani ka tayo hi agani ka jing hikai ngan ai lai tili gi part but ngakwa agani ka por ba ngan peteng biang agani ka jing hikai ka banga ai kerteng nang ban Sngap jar ngala keren ba ni aingo yo play ba ngapet na ka jing im ko jong Jesus Christ nganget kala long ka jing mentoy ka ba kraw yu pi bahaba pi pet ka jing im ko jong Jesus Christ pinang ba niyo jing hikai shibon kidon ki jing kali ki ba ki priu ki kali yo Jesus ba haba juba ndan bala ban pen pai kitien pat yo u dan ka por ka ba haba ki priu ki kali juba ki namar u Jesus u dan ka jing snotho ka ba khama jrong ban yangi ki priu nakataga daw nga kwa nga nong ipi kani barok abo le kadai bau jisu kwa ban hikai ngi kilanti ki jong play haga jingi day bat karukom keren jingi tinga kwa bangan nong ipi kani gopor the Sngap namar kani ga bangan hikai ipi ka banga bu kerteng nang ban Sngap jar kadai ka waina ki ba le singi sngot lot ngi tep lot nrai khambun sin hi ni baklaro hagaktian te dena ka taga daw nga shimi gani ka sinjam ka bangan hikai shapi ya gani ka jing hikai na mga tip ba kani kan pen kan mau pi kan rap pi ba pinum penuit ya ki kamba ga jong play ka jing em te mentag sngi nga dani ka bangan peteng bang ni ka jing hikai da ka bangan ai bang pi ki points ki badan kam haga jing dei bat kani ka jing nang ban Sngap jalani ka jing nang ban keren fi ibi da fi puli haga bible kaba ngakwa ngini hikai mentaga sngi kadai kaba ningkong enganai likely ki jing hikai hagani ga part ka jingi ga baar kaba ningkong ka jing hikai aga jingi dei bat ka ktien kadai ngakwa ngan pen ipi haga jingi dei ba ka jing duai haga jingi dei bat ka jing duai ngidan kaman sngo tho bahai gane namar lana pin puli na ga bible na ga kitab sam kalanang ka bashispa south hallway pipule yagni gktien u David u hikai ngi yaga jingtuai na pipule na kitab sam kalanang bashispa south hallway u ang ga khat ga baar ai ban pniang yaga jingtuai jonga kum ka jing ilbi thang khmat jame yaga bakin tiu ki ti jonga kum ka jing aingo la janme ai ban pniang ye jing duai ko jonga kum ka jing ilbi thang khmat jame ka bamut baga jing duai ka bangi duai ka de ban kiu bet show play but nda pi pet ba ye ga jingi kai ga jo debit aga ne ga kitab sam u ong aga ne ga khat ka balai a try to bu ga jing up a khmat ka shintur jonga to sumar ye ga jing khang kirmiang shintur jonga wat pendem ya ka do no jonga shigano no go besneo ya ka ban lap me ga jingle sneo lani ban lap me ga jingle jonga jing sneo lamba ki brio ki bele boman but what I bangan bam na ga jing bam ba bang jonki da bi puli ya ne ukraina ga jing de ga jing duai o try I ban puni yang ga jing duai jonga kum ga jing ilbi thang khama chame but bun sin da bi puli ga bible ha ga jing de ga jing duai hi Pilap ba ni bakla de hekaktian. Teng teng duai ke engi duai ke engi duai ke engi keren klumar ke jing duai. Teng teng jing duai jing ke de ke bangi shubon ke tien kai ke ne ke tai.
Dan Gabriel ke bakila bon kitien palat aga jing duai. But teng ka sile na ikai ka por na maraba pi duai show blay. Daga kitien ka basngaw tro nga kwa nga nang pi teng I bon kitien ni ka ika adoba. What mangi Gabriel para brio rung ilang ya andre dan Gabriel ke shukran. Dan ki berkeren duai sa de ki kenta jerong jong ke pulpit nang ni ke jerong ke stage nang ta pi duai si ki pat ba nang ta pi bon ki tia na do ba pi batai yo blay ba pi pen isi ki brio ki jing nang duai ka kata kam dei ka ba pi duai show blay ke de ka pi duai si ki brio ban pen I ke jing nang jong pi ba pin duai ka jing duai ke de ka jing ya keren baru blay ka jing duai ke de ka jing ya pliu jing mot baru tuai ka jing duai ke dei ka bapi wan ra ye ka kum ka jing upi a khmat jong play na ka dau debet usong a try to bu ka jing up a ka khmat ka shintur jonga sumar ka jing khang kir myang shintur jonga banganum duai klumar matek tenan ki bigi bu pen ksang ban impress yo blade ki ktien ban pen beat yo blade ki ktien ki bu pikran fi nakataga daw bi puli agani kitab haga kitab Ecclesiastes naglanang ko basan bi puli hangni pinlap ba wat hagani kitab Ecclesiastes kalnang ko basan uong kumni uong agad khat ko beningkong sumari laga kajat haba melek aga yeng jong play namar kabalek jan ban Sngap kalang khamba bani ka ban aingu ki bobe namar kimtip bagile sneo pe wong kum lor khat bara ba ar wong wat long uba lap la da ka sintur jome bat wat ay la ga donut ban kren kirki ay khman ublay namar ublay udon abneng mete me ga khindau namar ay namar gata ay bagi kitien jome kin long gi ba khindial teng pin lap ki breu ki kren sa aga jing duai batay ublay ado ba pim skau thocho ka Bible ka ongkum ni wat long ubalap la da kesintur jabe bat wat ai yala ka donut ban kren kirki ay khmat ublay namar ublay udana beneng bat me ka khendau ngani kai khendia digani ka jing dai ba ka jing duai ya ka epin batai ublay ya ka able pin shailut ublay haba ublay utiplut teng ni shong aga jaka duai ni kran ni ublay kumba udan se jingai but tip iki bero agani ka protect but ni patai detail ublay ba yo ublay imat tip lut iki jing jingi sanga nang fi agani ka por haka jing si shakat kum ga Bible de jisu ba yasait nam ta jingi lebih pulih na ga Bible ka ong kum ta ka shiti si nong rom kala nang ga bafra lebih pulih na ga ktien ga jong blay ka kren shai ga ne ba jisu adu menta ga sngi udang ya sait na ga benta jingi Filap ya gani ka ktien ba hagad khat ka ba lenang ba pra ga khat ba lai sa ba ong ei tau ban penrem de kris ba yap shisha kham tam ken ubala mi patru ubalong ru shi ka kti ga manu blay ubayai aside ru na ka benta jingi hadu menta ga sngi uji sudang duai nam ta jingi baru tip lot iki jing jingi la filet ban duai khmat jong blay bi vin tip ba uji su tip lot iki jing jingi pipuli na ka ktien ga jong blay ga shiti ga jong ki hebru ka ong kita ki ktien ka ong ba uji su tip lot pengen puli pi na ga nang ko basau hebru wang kom no hagad khat ba khat san wang namar ngim dan urang ba lindo ubamla ban snow lem ga jing tlat jing in re yo bala pen shai haki eke brasriye mingi ndre klempo namagata to ngine wana chanda ga jing shlor ga khat ga jing ai bangini o pdiang ga jing snai bangini o shem ga jing ai ga banyarap ngi ga por ga badan kam fi de bi puli ga ni ga lenang kam ngi dan yo jisu bolo rang ba lindo o bas ngot lot ga jing dan kam chingi pila bin kelina nga man ga sngi le se ya bang kran ga ni bangini bun kitien pila bin kelipat nga ato ka dai ni amangin duwai bun kenta Hato la ne eman duwai de gibun kenta, ye ke epan ngin kren de gibun kenta. Fi hang tapi sa soto i gijinan kam jong ki ktien na bangi duwai. Ka kham jileu le segane.
Haga jing duai ka papi pan jo play, haga jing duai jo pi jo play shamang in bon kiten. Pet kwa du Jisu ong kum lo bangi duai ga gospel ka jong Matthias ka lanang ka Henrio ka khat ka banyaw tong ini puli ga ni ga jing ong ka jong Jisu haga jing dei ga jing duai. Pet du ong kum lo ga khat banyaw ong. Haba piduai wat bon kiten beet kum gi gentle. Nabaki yamut ba on sngaw ki na marka ba bon kiten jonki. Na magtawat nang kum kita na ba ukpa jong piu tip iki eru ba pidon kam shua ba pin pan na u. Lasi nganom hikai jing duai agi ni jing hikai jing ha. And then ngala ju krenteng i jing duai try po a voice message jing. Ba jisu ong na marketa la pin duai ong kum ne ku ukpa jing i babneng long ba khuit ki kuteng ki jame. Fi wan ge hima long ka man ge jame ge kendo ko babneng kani ge ktien ko mod yu ko mod kam dai ta mangin shi duai pen wai ge jing sang. Bon ba ngi shime ge ne bangi ong ka ta ge jing duai try. Ban ngi shi pen wai ge jing sang i la lan dat ge ne. Ban ngi pen bot ge ne. Hata bis ngo tho kum noi ge jing duai try. Kani ge ktien ka ba hikai yang ne u jisu ge dei ka mo ge dei ka ngan ong pi ge ne ge dei ka model prayer yo. Kadai ka jing duai ka baka donut hang ne barakhat. Uji so anda pi duai ong kuk pa jingi babne. Long ba khoi ka kuteng ka jame. Na kata kada ka jing duai ka jingi kren baru kupa babne. Bala pi khat yo blay kupa babne pi bin tikna ba pi de shishana em ki khon wat chu khat yo blay kupa babne lada pi klempat de ki khon fi tip ki egi bade ki khon ki de ki bala kala ka bomot ki bala kha arsin ki bala yo diang men sim khoit bat ki bala pen khai ki chi ki ima ga jong blay ki ta ki de ki khon ki jong blay bat ki bade khon try ki la ban khat yo blay kupa babne shabanang ta pin chu kam kupa kum no ba pi klem de Bara ba pi sedang i jing tuai sedang dengan ni ketien ke ba ongku pa jingi ba beneng long ba khoi ke keteng ke me ka ba mat ke jing tuai ke dei ka ba pim dei pin bon ketien bet pi pin tip i ni ga nong rim ba pi dei ka ba nong ku pa jingi ba beneng ka ba mat pi dei pin money u blai kham slam ba nong try me long blai ba khoi me long blai ba kraw ai ba ke hima ka jume ka long kendo Papina puli yang ni aga jing dei ba jing pan u klem pa du ai jrong wang to ai ngi mata ga jing bam jingi ga bala ga sngi ga ba mat ni shu dan kam ta man shu kar pa u trai tang shi sen ar sen rei ken ma jing du ai ni ga dei ga don shi bon gi jingi kai gi ba ngam don por ba ni kai rei ga kwa ba ga nong e pi la da pi tu ai nai pun ktien sumar ba ai la ga ktien la ba pi tu ai nga yo i ga ne ba dan shi bon ba gi bom snot kho ga jing du ai ga jing shi sha ga dei kaba pia selok baru kupa ba neng pia keren baru play pi mani yu ning kong e ba pi rung pi mani yu tuai ka jing mani ga de ga slam ka jing pan ga de ga batang kendiat ka jing yat hu show play ga de ga batang kendiat hele ka jing mani yu play ga de ga bichrong ta ga daw don chipon ga briga bom sngot ho wa de ga taro ga kwa mata ga singi ba pinang ban wan khmat show play da ga ba pinang ga ban keren ga jing crowd ga jing khoi ga jing ba ga jing don bor ga jao ba pinyo I kan pelong I pi ba ba pi pan ka long tang kendiat hot ngano mi kai jing duwa yang ne ringa keren ya ga ktien ga bangi keren ha ga jing dei bat ga jing duwa ni don kam da per khat ba ga ga bangi keren na mar teng teng ka pen thot aga jing dei ba ga jing duwa te men ta ga sngi nga kwa bangan hikai pi ga ne ba pin sngot kho ba ha ba pi duwa on ga bible rong shala ga pulet khang ga jing khang kar pat u pa jo pi ba ga bari pa jo pi bu yu I ga bari un ai nong ga pa jisu ang ne bu kren ga jing duai wang wat bun ktien gum gi gentle ki ba kwa ben pen pau I de khmat ki brio nai pen pau I de khmat ki brio duai ga ba marway rung I kren bat low play money yu tongan chi thu I pi ken dia tang ne khlang ba pi ni tip ba don ki brio ki ba mat ba kin duai slam da ki ba ki patai sa yo play Haga jing shi shaga ni ga bijilio ngan shi thu I pi ken dia na mar ba yo ka slam ni ga jing kai da pi puli haga jing dei ba ga jing duai u pol u tho ga shi ti shi ki nong rom kala nong ga ba pra ga khat ga bar pun rio u ong
umen siam uyarap lem ke jing tolap chung na mari ke ege bangin duai kat ke badai biang ngim tip sho handai si shau ta umen siam ukurpat nam ta jingi ke jing ur hir ke bamla ong sho fi ke ne nang ke prar khat bar pun riu chi gi nong rom hadu ke khat ke bar pun nyau ke de ke khat ke bajilio la da fi duai fi habani yo umen siam khoi na mar ke jing duai barong ni tolap klem umen siam khoi ngim langin duai islam ke epin pun ke tiene khmat chom play and they umen siam uyarap lem ngin duai kat bekum koman ke chom play Bible kong utaken ba yet ige dot not u itu ige jingmot ke jong mensim na ba ukurpat na ga bentai chong kiriu khot ke bakum ko manu play de mensim ba khot ba wana ga dot not jingi ba kurpat u ba penlong ke jingi sat bat ke dot not jingi ke bakum ko man chong play ka ni ga tien ga ba angkat ke shisha mensim ukurpat na ga bentai jingi ha ge jing ot her ke bamla ong sho ka ni ga tien ke ko man yu ko man ba ga jing duai jingi kam de shi ke tien ge besnot kho kala de ga jing ot ha mensim haga bangila bantuai haki way pat kithle na kata kada ko jing tuai thle ke dai ga batai la di ong shi thi ki karen ga kong kal nong ga khat saw lu pi puli ga khat ga balai ba dai na kata kada nga kwa aga ni ga por ba pin shai ba ya ga ni ba pinum kren klumar khmat jomplay wali kren ben ru ga bri ga kren ga kithle wali kren ben tu ga bri ga rung shi ga jing duai ga ba kan chaman sema ba ga sai Mde shu maki be side, min siyam jong play we side, aga dot no junkie. But aga jing ot her ke bamla ong sho. Naga taga daw nga kwa, ba pinum shukran bon kitien yung play la da pimpat, don aga niga rukom jong jing duwai. Nga kwa nga do mataga singi duwai. Ayaw min siyam jong play un ra ifi. Teng pim don kitien shu ba pin kren khmat jong play. Re la daw min siyam jong play wana ga jing im jong. Pikin mi ki kitien gi batamai. Ki kitien gi ba pi kren khmat jong play. Pi jaw mat, pi yam khmat jong trai. Namaru play ra, iga jing duwai jong pi daw min siyam khoi. Re teng kito ga ba shi duwai bon kitien. Ka ba shi ba tayo play hadu ba pi ong. Ya ka ba tam, ya ka ba day to priang ba iga bam day to kentai. Nga kwa anoy pi wali le akom tayo play. Haba pi duai fi defin love specific. Fi defin da duai kerpang tik iya ka egi pa pi don kam. Wat le duai kelumar. Nga kwa nga nongin fi ka ni ka por ka jing duai. Kadai ka bangi haban sumar iya ki kitien ki bangi keren. Tangi nya le shigawai ka ba kham don kam shu shu. Kanipat ka bangan hikai pi kadai haga jingi dai baga jingi. Haga jingi dai baga jingi ngi haban sumar bahai ki kitien changi. Kasi hang ni ngan syong kam slam. Ngan ai dekat Bible ri fi khambon. Fi aga jingi dai baga jingi ni haban sngau tho ba ba ye ke ega bangi ngai. Bat ba mai ka ta ka kitien. Ba ye ke ega ba pi ngai. Ye ka ta pi kren. Ta ka dai ka badan na ka kitien ka jom play. Baga Bible ko ong ye ke ega bangi ngai ye ka ta ngi kren. Wal ek kren ye ka ba pi klem ngai. Na mala da pi kren ye ke ega ba pi klem ngai ka pen thot ega jingi ba pi no yo e ru em. Bau blay un juba ega jing duai jong pi. Naga taga daw fi haga jing pule Bible jong angalap shibon ba ye ke ni ka kitien. Mat ngan pen pi mata ga sngi ba. Ka kitien ka jong play ka ong shai ka ta. Kada keren shai ka ni ba. Tangi ka ta ka bangi nget ka tangi keren. But lada fi mut ban ya daga jing e khmat jong play sumar baha. Sumar baha ye ka kitien ka ba pi keren. Nama lada pim sumar baha ye ka kitien ka ba pi keren. Ka jing e jong pi ka long ka ba bakla. Naga taga daw ngan pen pi mata ga sngi nang ni. Bakat kum gani ka kitien ka jong play ka bangalap. Abang apuli malang ka por ngayo iba. Ki priwi ki ba ong ngadon jinget ndrei ki ba kren klumar na kwa nganong finum position uru tangi ni puli ni naga kita proverb kala nang ka bakhat pra tangi ni puli naga kita proverb kala nang ka bakhat pra tangi ni le khambun ki dikhat hage ni ga por ngan pen pi kindia hage ni ga por tang mangan puli khambun ki dikhat tangi ni puli naga kita proverb kala nang ka bakhat pra tangi ni puli naga dikhat ka ba arpo snap ka ongum ni ya ka kpo jongo brio on pendap daw so ke shentur jong. Badaga jingmi germiang shentur jong on pen kedang yu. Finum so tho ig de khat ke ba arpo wela da fim su sno tho ig de khat ba arpo. Ka ong kom no ye ka kpo bri on pendap daw so ke shentur jong. Ka ba mot ye ke jingdan kam jongi. On pendap kat bakum ke ketien ke bangi keren.
Bat daga jingmi jong irmiang shinto jongi anpen kedang ni u. Kabamut ye ke jing dan kami ke jing kwa jingi bar khat. Ni haban tip baka syong aga ketien ka bangi keren. Nakata kada usaong aga khat ka bar huwe. Baka jing yap baka jing yap. Ka syong lani ka long aga bor tule. Bat kita kiba iit yu ukin bam yu so jong u. Lada fi kwa baga jing im jong pi. Kan dap daga ega babaha. Uang hangi uang. Ya ka kapa jong brian pendap daga daw so ka shintur jong. Kapamut. Ya ka ega ba fikiran ya ka tapi yo apniang. Daga dang so ang ka yedei baga jing e. Da fikiran da kumway, pingat da kumway, pinomyo ikan cha. Lada pingat bo blay un pen kia ega jing im jong pi fikiran pat ega jing pang ka jing kro. Pinomyo ega jing kia. Da pikwa pinu iki kamba i banja ga jing im jopi pia ban pikir ba ai ga tien ga pikiran na mal ga jing ya ga jing im ki long ga bor ga jong thle bat kita ki ba i ya u kamot ki ba i ya ta u thle u bekren kin yo bam yo so jo ka ga bo thle u kren ni ga ta bin yo bam na ga ga daw mun da ga skinga kwa ga nong pia ga yeng jopi kam kiar na ga yetim ya mai Kam kiar na ga bakran ki ktien ki balong tim ye ga yeng sem ki khon ki kti ulap e galap ki me ki kpai ki briu ki nong trai wat kren teng teng ngayo i ga jat ba ko si jingi ki khon teng teng ki khat ki mran teng teng nan ki khoi khat ki khon jong ki khsoi lo ngam chula ma dur bi khai ki khon bi khat ki mran bi khat ki khsoi Teng teng da pila bitar teng teng pi ong kamrat teng teng pi ken pai ki khon teng teng pi kren ki tien ki besneu pi kwa pa de bo blay un kur khui ki khon jong pi hagnuru kam pi kwa bo blay un kur khu kum no pi net ba pi kren pat ki khon pi ong ka so pi ong kamrat pi ong ka mo teng teng dan ki khat sunan ki so e ki so nan ki no pi ap brio mala jio snow ba ngale dubai ki brio dan we brio ong uni khon jong au de no pi ap brio uni la de ba no pi ap brio pi khat iki khon ki no pi ap brio nga kwa ga no pi no pa jeno jeno namar ka jing ya ka jing im ki long ga bo jong tele nga yo i ha ga kita proverb nga laban ong 75% na ga ba ka proverb ka kren ka de bitangi ka ktia pina puli ko ga lenong ngadin ko ga lenong pila bitangi ka ktia ta ga dawan puli khambon ni kita proverb pe ong gumno ha ga khat ga ba lenong ga ba arpu wei ka ong gumno ga khat ga ba arpu lai ong gumno jar u ba sumare la ga shintor ba ya law thule u sumare la ga jing im ya la ga min sim na gi jing jin jar ka ei ka ba fin se kin do ga jing im ga shonkat kumba ka ktien ga ba pikran la da phim sumare ga ktien jong phi la da phim nang ban sin share ga ktien ga ba pikran ka badu ka ong phine kin do i ga jing jin jar marsen mi na yeng phi la ong pa ka perthei ga ba sneo phi mon ayu ba phi duai man step ha ba phi ima ga perthei phi mon kum no ba ne kin do ba ba ha ba phi la de ong ka perthei ga ba sneo ka perthei ayu ga ba kum ka ne ga ba sneo bon ba gi ba ong kum ta dan gi brio gi ba ong ni nga kwa ta man yap no bat nda phi pang pat phi le shim da wai ba phi ong ni nga jin jar plat nga sno kwa suk ka yap ban da phi poi jo hospital pat phi ai sa ga drip sa ga ventilator ba phi kwa ban em ha ga nu guru kom ngi ting kho bat gi jin kran de hang ta nang ta da ka ba du ka ong ni ngal no ba ar poi nga che stunat i khat ba ar pulai ba ong jar ba sumari ga shintor bat ya law thulle usumari la ga min sim na gi jin chin jar wat la fi yo i ga ek e ba ka ik ma ka long kum turu la da pimpat kren kanum jar ba sne fita ba mo saitan wa ap be tang kum no bangin kren na mari ka ta ka bangi kren ni ka ta ngi ni yo ak jin na ma ka ta ka da pendap e ka jing mo chingi de gi jing khuslai pendap yo briu de gi jing bitar pelong i briu bunda na ka pressure ba adien ba kala dan ka pressure kren banda kren ki kitien ki belong negative ki belong persha ye ga jingai ma pinu in da briu kren persha ye ga jingai ka tu ga jingai jong ugalang ka bathala onum poison is no
la pi kwa ban yo I ga jing em jong pi ba ga dei ga krao nga kwa ba pi naman sumar baha ya la ga shintor be la tulle namar hangni ga ong jaru ba sumari la ga shintor ba ya la tulle sumari la ga min siem la ga jing jen jar ngan ya lam kham slam ga ni namar ga ni ga dei ga kham dan kam pi puli na ga kitab sam kala na ga ba lai pulai na du khat ga ba fra pe ngan puli ga ni ga tien u ong kum ni ha ga kitab sam kala na ga ba lai pulai na kwa fin da yo ini te ma ngam dei hoi lai pulai wong kum ni wong ka khat ba pra ba ka ba khandai wong tu ga khando barok an shep ten yo trai ba tu ai ba kita barok i ba shong ga per taken snow trem yo yano yo play namar play ga khat ba khandai ka ong naba ukren kalong u hukum kanes kem ta ga dawo pi puli ga ni ki sam ga jong debet pi definio I ba ha ga jimot chota ba u ong hang ne ai ga per taken ba de ban shep ten yo play ba kita barok ba shong ga per taken ki de ban snow trem habagi yang khmat chong play balai na bangi to ni no play ubahaba ukren kalong para ba hukum kanes kam kan mau play bu thau ga patei uklemare na north pole se south pole bo bun kam bo shna patei em u shong na ga khet ga chong u ye ga e ga bo nge e ga tau ukren bari ga e ga bo ukren ka ta kalong bari ga e ga bo hukum ga de ban nes kam bara do menta de ki hajar snem ka patei ka ne kum kalong na ma ula kren kalong marula hukum ba kade ban ne kan ne ba kum to nai batai start mano manor uli batai ba pathe ga salong kum ta ga salong kum ta e fio I blay buro me la ga chong ka tien u bat e ga bo ong unum kala ba ke ga bo kren kalong ka kamba na ga ta daw nga kren ba ka tien jingi ka dan je de ba ga jinga ngan pani fi na ga bible tangi ne puli na ka tien ka jong blay khindiat ni ka por ngan chong kam slam ne nama de kani ka banga sai snotanat bangan ong pipuli kani na ka gospel ka jong marcus ka nang ka khat way pipuli na ka khat ba khat ar hang ni jisu hikai ka jinget bangi de ben sumar bhai ka ktian namar ka ega bangi kren da ka jinget ka tagalong tagada wale bakla na gani pet ngene puli gani ule khnang gani ban hikai ka sunran bat yangi na tasni tangi ne pet gani ka jingi kai hakalanang ka ba khat way jong marcus ka khat ka ba khat ar ka ong hakabala shaite habakila mino na betania ulas ngau thangan habola yo iti yo ding dembor na jingai baudan kisla ulalej ban khmi la un shem a u habola poite u shim la shem a ru nrei tang kisla na ba kampat long ka ayon so dembor ngala pun shai gani anum kren sho u jisu ula yathoba ula ang ho omdan da Sngap ha u ong no u jisu ula yathoba ula ang ha u hano how ding hang ni nga kwa ba pin shai u jisu kurani no krem krani ki sanran kurani yo ding dembor wang omdan uban bam so shu na me lano ru ki sanran jong u kilayos ngao nakata ka daw nga kwa ba pin pek ba ye gani ga jingja bala pi mot banya de ga jingen nang ye gani ga nongrim bau jisu ndaw yo iba u ding dembor dan so Ukran. Balai Ukran, kuat ban hikai gi senran bagi jingai. Kadai kat kum gi jingkran. Payu ong kum no mdan uban bam so shu name lanu ru. Senran gi yo Sngap. Uyat no shikh tu ding u jirngam bai kum to. Slaru ki klem ki. Une bai kum to. Bagi senran nganot padong king gi kli yat baru ne bu kran yu ding. Ja yu la fi yat bi briu bi kran yu ding. Ka basa ga dei stang bipin ong bo la khamduna khli. Hari pipet yu jisu dan menut ong namar kim menut ong balai wit keran yu dia. U jisu le khlang klem batai ki. U yalam ki se Jerusalem. Penong jingiseng ke temple. Nang ta de pipuli ga Bible ndala dep. U mi no nang ni sa mi e Jerusalem. Bat kum le shai min step u yat biang na ga ju ulenti. Kwa ban hikai ki senran. Bible ka ong haba gila yat lat min step ro. Kila yo i tau ding dembor bula yap ter khong na du ki thia
katakan kedai ga nongrem ka banga ong ifi ka jing hikai ya ga ktien. Bengi dai ban pet ba ba ga ktai ga jinge. U jisu kren yu diang menin. Klam long ai ru ya. Hara ya ga bo kren ni ga tau nge. Banda one ya min step on the Bible. Ki yo I yo ding dembur baula yap ter khong na du gete. Kani ga dai ga nongrem jo ga jinge. Mda nongrem shu da ga waipat. Ha ga jinge dai ba ga jinge hi mda nongrem da ga waipat. Lai tangani ngala puli baha, ngala wat baha, ngala bala da pi bakla ga ktien bat pi ong nge. Pi duai bo bleu le kamba ga yeng jo pi bat na mi na to pi keren pat da kumwe. Fi nio I kan ja kum to kum ba pi keren kanom ja kum ba pi duai. Nama la da pi mut ba pi nge ya ga kamba keren ru kum ta kum ba pi nge. O jisu syukuran ni unu ding nombor wang nam dan syuk ban bam so na mela no na noro. Ula nge ya ga ega bu keren. Uya no unum ong tip ulong kum no tu dia. Nasi ulip hapet upetras ukulan em klem unta. Uya bet ulang nget baka eg bukren kalaja. Uya the Simon step ka Bible ka onki you ding dembor bula yap ter kon ki tiet pet. Upetras. Oh nget Petras uyo egenika. Uyo egene upetras. Uyo egene uyo upetras. Ujisu umla bani kai ki de ka syukran. Udale de ka kam. Baru Petras uyo catch egene fi yo iang ne Petras ule kom no. Upetras tia buda ken ma uang u. Koken rat. Utau ding dembor yau ba melakim. Ula yap ter kong na. Marsen ong tau Jisu yang u ajeng ikai. U ong yo Petras. Yo mapi ke jinget hoblay. Hagi bagi kentien. Kani ke translation comeback. Hagi English ke ong. Have the God kind of faith. Yo ya ke jinget ke bakum ke jong hoblay. Ke judginget ke bakum hoblay. Ke jinget ke bakum no. Ke ba ukuran kalong. U hukum ke neskem. Ukuran yo ding dembur. Lasai wan ula yap na do kitian. Baru Jisu ong yo Petras. Yo ya kani ke jinget ke bakum ke joplay. Ka ba ong kum no ong. Unu no ban ong hau no lom. Long balarat no syaduriao. Lada artatien. Halaka do no nre un nget. Ba on salong ki eke eru ya ki ba u ong. Kan long ki eke eru ya ki ba u ong. Kata dega nong rep. La pimot baniat baru play. Lada pim sumar bahaya ke ketian. Finum yo iwa lada pingat kat no. Ngat ya ke ege ba pikiran. Bat keren ya ke ege ba pingat. Ngasat ong ya ke ketian. Ngasat duai malaga por ya ke ketian apa ngaduai ke priu khamtam ke pangong. Try ngat ya ke ege ba ngakeren bat ngakeren ru ya ke ege ba ngat. Finyo I tangkum ta finyo I ya ke ege ba bleu le. Keren ai yang sam. Nakawan ke jingpang keren wan la daga dan jingpang ru keren. Keren baik ya ke jingpen kia kepada ke keteng ke jong Jesus Christ. Wat la nak empat jam finyo I keren si keren. Finyo I ke kamboli keren I ke kamba pada dia nak tafi kenyum pada dia. Finyo I bo bleu le kamba. Kedau mas ngotenat banganong fi ke ni ke por ke ni ke dia beton kam tam. Ke ni ke bang hikai fi ke jing sisa ha ke jing dei bat ke ketien jengi. Kaya dei bahabat ke jingai. Finyo I ke jing em la da fi bakla ke ketien. Hang niu Jisu ong yo ai ke jinget ke bakum ke jong play nga che so tanat bai kata wat u Abraham ru da pipuli ba habo wap so pol hikai ke jinget kurani ke ketiende nga che hikai Bible study ne kata ka den ke siti ki nong rom nong besau ba Bible ko ong ke ketien ko ong ha ke khat khat nyo kat kum bala tho ngala penlong ye me ku pa ki babun ki jait ben rio khmat to play u balange u ba pen ye me ke bayap da Sngap ai ni ketien ong uba khat lani uba keren yek taki eke bamlang kumba kidalong u Abraham uyo egni ke chingshai uyo iyo blay habo keren kalong wat ka bampat don habo blay keren kalong but nda habo blay khat yo Abraham u blay umut ban ai khoni u adien chispas nam wat haga jinglang temen ke Bible ka ong u blay wong ngala pelong ye meo kupagi babut kin jait ben rio hakmat u tau blay how ba Abraham ulanget
unget yo play uba pen emi ke bayau but uba keren ni kata ka bam lau kumba kada lau kata ka kan ka foundation na ni kan nongrem jong ka jingai ndan shoot aga wai pat aga jide ba ka jingai ngai i ke brew keren jingai ni ke pet pat ki klami i ba ka ja keren no da ka tien ka ba art tien keren jingai lek pat chani shitai thu khana ya ka jingjin jar finio i shei ka ka kamba haba pile kumta sumar ye lau thle na ka ba keren klumar Pinomio i ka ba sneo ka jingem rela da phim sumar pinio i utle jo pi un pal maklalut ye ka kamba ka joplay na ka daw na snotanat mga hikai gane ngan pin i fi stang khndiat i gane ga point ka banga kren ka ba ar ha ga jingi de ga jingi bagi de ban nang ka ktien pi puli na gane ga bible ka ongkom no pet ngan puli biang i kitab sam kalanang ka ba pi puli kitab sam kalanang ka ba life husao mo ka ongkom no ha ga khat ka ba cutway la da pin puli ka sam ka ba life husao tongin de puli ne namar kani ga de ka peton ka mo ongkom ne ha ga lanang ba life husao khat ba cutway ter wang ali pi ki khon Sngap inga ngan hikai pi ga jing shep ting try pe u kli ga khat khat arwang u e u tau brio ba kwa e ga jing em bat u ba et ban yo bon sngi ba un yo i ga ba ba manu tarai manu na pleng jingi ki bam kwa ban yo e ga jing em bat ban et ban yo bon sngi bat ban yo i ga ba ba manu bam kwa e ga ta manu bam kwa ban im slam ga ni ga prthei ban yo i ga ba ba ukli daga jingli wang u ei to briu ba kwa e ga jing em ba u ba et ban yo bon sngi ba un yo i ga ba ba bu du dak jingli wang ka wega nongrem sumar ya lau thule na ga basnio bat ila gir meng shin tur jome na ga bakren shukor kata ga le ktia vi kwa we ba kwa ban yo i ga jing em ba u ba et ban yo bon sngi ban yo i ga ba shu sumar tang ya lau thule na ga basnio teng i kwa palat ban yo jubab no play Henry thule chung Ukraine ke ga bom dei na kerpat ifi menta sngi nang ni gani banum keren klumar baga kta ege jinga chofi ege epi ngai ege jinga keren ni kata wa abraham obule kinya yo isak puli kitab genesis number arwa u ong itu ki samla wat law ble u ong kele kinya u mat pnia away ni kilo magri moraya renda abraham ule u ong ye kitu ki samla gi boyalam shong na ma pishani she try lo berkat bat kini gi kada mangaba uni samla ngene lech te shalom bat ngene wan kelapa ngene wan pai biang argot agajin shakat kum gajing mut jong u lane gajing pha jong blai gade bon pni ab yo isa kan ba abraham ula dap kren pai ktien de gajing ay wang ngaba uni samla ngene lech te jong ngene ay gajing aingo bat ngene sawan kelapa takadaw fina pet ya ga bible ki brio bar khat ki de ki badan jingai tenga kwa madaga sngi bangan pinkot ifi daga ni bala da finang ban Sngap jar manom sha ya ga shintur jong pi bukan keren klumar finio i usetan unom yo lat unom pet bakla ya ga ega bapiduai nadu madaga sngi da pikir baha pet baha bapiduai war keren pun kitien war keren klumar nang talik hamtam haba piyat daga jingai via jingai nga kwa bapin keren bet daga kitien jaga jingai keren bet daga kitien ga jingai mo ka tu ga sam ga bashispa khat pra mo tu ga khat nyo na ngam bakla ka hoy tangi ne pulien ga ni kitab sam kal nang ga bashispa khat pra ga khat nyo ga kwa pin ong ni kitien ong nganom yap nrengan im bat ngan pen pena ye ga jingle ki jong tuai nganum yap dengan im bat ngan pen pena igi jingle jong tuai keren kum tama lagi sngi finio i blai un pen longi eki bakrau agi jingem ka jopi tangi ne lang ini tuai kini ko por ga kwa ngan keren ka kamba agi jingem jopi ko pa agi ni ko por blai be it nget bahabang keren ye gani ga jing nang ban Sngap jar ngin sin shal lo thle ala hikai bangin dei ga ban pun kitien pe ya khamat chame remingin dubai kat bakum ka kitien ka chame ba trying ala kren khambo na ga jing dei bat ka jing ba ke e ga bangi kren ka bor jong ga jing ya ba ga jing im kalang ga bor jong thle try nang ni ga kren kitu gi bidan ga jing pa
hagani go pol nga kreni ga jing pen kia. But I can long kum ta ken try haga met chunky. Nga be ga men sim soit men sim baman ga nam bit ban wan ra jing pang e roya. Nga kren kin da kia kin da ya chkhmat kin da yo ga jing em ga job. Twai ko pa men ker khuno ikia ga yo ga kat kamai ga ji ga jing long jing em. Try nga kreni ga kamba ga jing em chunky. But I can igan cha haga jing em chunky na do ga sngi. Haga kerteng ga baton bortam ga tong chi sungi tuai. Amen but amen. To blame kur khu. If he could bless you.